Kinong mikmat ka khasi author society haka khandri tarik risau kila dawa na ka sarkar jila baka deben itu no ekaktin khasi kum ka ktin pura ni kum ka ktin sarkar official language jong ka jila hadin ka jing dawa ka balayai mentala slam ba Kita kino yalam ka KAS kila lejeru ban IT da ka dor khas syau menteri rang ba ka jila ukon rat ke sangma haka bay dei berkani ka phang Haka jinya kendu ya Chief Minister ka jala nakaliang Presiden ka KAS u Dr. DRL Nonglan ula ong baka KAS kala dawa na ka sarkar jala baka deben itu no ekaktin khasi kum ka ktin bapura jong ka jala namar kum balong menta ka ktin khasi ka dei ka Associate Official Language haka jala Ula ong ru baka KAS kamdon setia ka no jing persya lada ka sarkar jala ka itu lang ya ktin garo kum ka Official Language ka jala Bat ka sarkar jala ka deiban penkelano ya ka Meghalaya Language Act 2005 namar kum balong menta ka ktin nong way na English ka dei ka Official Language ka jala ni ka ktin bapura bala itu da ka sarkar Syu hadin ka ni ka jinya kendu ya Chief Minister na kaliang u Dr. Nonglan ulaya thu bana kaliang new menteri ula kular bo on khmi bnia ha ka baya dei bat ka ni ka jing dawa bat on sabtha ya ka tanat ka badei khmi ban le ya ka badan kam Nalor kata ula ong baka KAS kala dawaru baka sarkar jela ban pha da ka jingtho syaka sarkar pedeng ban penrung no e kaktin khasi haka kernir ka bapra jong ka riti sinsyari Mat kiba kongsan kiba kila yo ban yakren batu Chief Minister Sri Conrad K. Sangma but kawai kalong kajing ajumot jongi ka sarkar ban penlong ye khasi ka official language jong ka jala namar hadu menta ya ka khasi la penlong tangka associate official language kamat kadang long tang ka ktin benrap ti kumno ka ktin jogi traditional kan long ban ka ktin benrap kat ba ka ktin nong wei kan long ka ktin sarkar ti kajing Wanra jongi ya ke jing kerpat ya Chief Minister kalong baun wanra no ya ka amendment ke jing penkela ya ka Meghalaya Language Act Arhajarsan kabala kedawang tu baka khasi bat garo kidai ki Associate Official Language menta da ka wanra ya ka amendment deban penlong no ya ka khasi ka official language kemet ka ketien sarkar bapura jongka jela ngi rawa ya khasi dese ki paiba na gor hels kila mandawai garo kata ngimdan keno ka jingong halor kata ta kata kuwei bat kuwei pat ka kam ka ba kamat bang yekren kalong kebedai bat ka jing penrong ya ketin khasi ya po ka kernet ka ba pra jong kariti sensya jong kari india ngila pentep yu ba hakal arp kundai berlai ko trik jo bunai beladep ngilayo ya kan penlong ya kan national seminar angtia nong ba New Delhi ba hakal lai ko trik ngilayo ruban penlong ya ka jingesong kelang mengor ka peaceful demonstration hajantar mantar ba hadien kata ngi lasim katu kan itligirai ba kata kalong banpan ya ka jingtep jingpensyai na ka Ministry of Home Affairs hangno kini ka jingdawa jongi ka don menta namar hau January arajar khat khandai ngilej ay ka dor khas hau Home Minister ka dor por hau brai January bat hau March ula ay ka jubab ba ka ktin khasi ka dei ka wei na ki life of pratli ki jakten ki ba menta ka Ministry of Home Affairs kadang bishar bnia nagamta ban penrung po ka kernet ka bapra ndrei hau Julai jom ka snem arajar arbuai habangila submit biang ya ka darkhas hau Shri Amit Shah hadu menta ngim simyo kanu ka jawab ti kata ka long ka wei ka rai ba ngilei ban yo ya ka jing pensai na ka Ministry of Home Affairs hangno ka ni ka kam ka don menta bat ka wei pat ka badan kam ka mangla sim ya ka rai ka long ban kerpat ya ka sarkar India ban wanra ya ka official bill na ka benta ban plilat ban pendrung iktin khasi apo ka knet ka bapra hakani ka parliament session ka ban session ni
layu I bekiladan katu kani ki private members bill handrai habala introduce gitu lara gitu simdan kanu kajing ya tainya tingim kwa syo tang bakini ki MP jongi kendra yaki tangi ki private members bill handrai ba ka sarkar hi kanwanra ya ka official bill but kata kan long kalat ka ba le sela ban penur long no ya kini ke jing dawa jongi ni lapha ikidor khas syau home minister ni lapha ikidor khas syau prime minister ni lapha ro ikidor khas jongi syai ka president jong kari India but ya kini ikidor khas ni ladayo ro ya ka receive copy but menta ni la pentip yang chief minister bagi ladap ai kini dorkas ringkat berki kopi syau nak menta bun budien bat haga bedai berkene ni lo ong chief minister pihak bantho menta ya ka city syau prime minister home minister ban kerpat kumbangi kerpat mangi kajing kerpat jong state government kam dai ban yeper bat kajing kerpat jongi kajing kwa jongi kalong banwan ra yaka official bill ha ka parliament ke banwan bat ngi ong yu baun subha ban le kata bat ulak kular baun sele ya kata bat pha ya ka city jong ban bodin ya kene ha kene katiyo ke banwan dikhendiat ha bedai pat bat ka official language khasi kum ka official language nakeleng jong chief minister ulak kular ban pej benia baga department ke badai kan pej benia ya kani kami gila language act R1000 tie but hadin ke jing pej benia pun sedang bande ya ke badan kam ha ke ban amen ya kami gila language act R1000 ban pun long ya ke ketin khasi lese bade garo ki weipat ki official language lani ki ketin sarkar kumbalong ka Manipuri hapo Manipur bat ka Mizo hapo Mizoram.